kebangi keren ya kata jing lai luit hakaba ngia ai khublai bat ngia celebrate jing lai luit dan ke jing yo Independence Day jong kari India ni hapruk ban ya keren bat paidin ya ke jing lai luit ke badon hang ne pok ke bri nyau trap hang ne pok ke ri kasi ni hap bat bu ke jing kali naduk menungi lai yo ke jing lai luit bat ka ai kata ke jing lai luit ke jong ni ka jing lai luit hang ne pok ke bri nyau trap hang ne pok ke ri kasi kadai ke balak penbena ke sorkar pereng nadu ke senam khat khandai spa sau punyo ya ke jing lai luit jong ki hima khasi bat ki sim khasi bat la ai poru ya ki hima khasi bat ki sim khasi arsnem bakin sim ya karai shanukin yasno yala dia handai ngiyui hadin jong kata ka khat santerik jong agos khat khandai spa sau punyo ba ke sorkar pereng kala ai la ke jong ke jing lai luit ya kari India kam syam la laap dia kata ka arsnem ka agreement ka jing yakut ban ai dan ne ban ai ka rai jong ki sim ki hima kasi la hang no kin lit penyasno ri la penbor ki pan penyasno bat kari India lengba kata ka agreement jong ka instrument of accession bat ka instrument of accession ka jing sedang ban long nong India ke jongi kadai nadu ka khat santrik jo ubnai Disember khat khandai spa sau punyau hakaba ladon ki kato kat ne ki sim bat ki hima kasi bela sedang ban penrung lani ban san ya kata ka agreement hakan nongrim jong ka Federation of Khasi State bat kani ka nongrim jong ka Federation of Khasi State kombangi yoi kita kisnam hi ngila yo ialah ke jong ka jela dan ngila yo ialah ke jong ka state ka bangi tip kom kata ka Khasi State ri kidon ki jing sak syat kala dan ni kidon ki jing sak thok hakba haka ar phon ru trik ka republik de kat khandai spa san pau kisim bat ki hima khasi de si kidang syat kemen de si kidang ya kemen kita ki por ba ki la yo ya la ke jong ka bor sensar kata ka Khasi State hang ne pok jela henri ngiu ipat ya ke jing syat kala ka balak penhap jubor penban ya ka briu nyau trap jongi ka wei ka district jong ke jela asam te keni ka long ka ai ka ba pen kthang ya kisim ya ki hima khasi ha kita ki por pat ke jing syat kala bat ke jing mong jong ke chat briu sok kliang ba naduk ustem khat khandai spa sanpo ba lapen bena ya ka khasi tangkum ke wei neki district jong ka sorkar asam kelas sedang naduk tu kipol bat kat haduk ini kisngi ki babun ki pradok ki prasnam nang ni nepok ka bring nyau trap nang ni nepok ka jat driu ki babun ki batip ya ka history teng ka paket ka mensua ka menor pun ki bala dangi khot ye ki ban ya khublai ti pandong happy Independence Day ru kadai tang jing pembanse henry kem dadai ta jing diang jongki nadu ke mensiam namar ba halor ki nongrim halor ki jing sisa ki ba katkum kalentiat ke jing yale jong kat penriu tela tangi phai pat hakini ki sngi hakini ki por ki ba menta nginem la hi ban lat dan nginem la hi pan ya khlat lok bat kari India henry ke sorkar India kari ban buram ya kata ka agreement ke bala sedang pan ya sign nadu Islam ka kendai pak so punya kat santrik jong nai Disember terter ya kata ka instrument of accession hakba hangi pok ke instrument of accession kala don lut kijing yata ya kijing long kerpang jongi kum kejat penriu bat lada kum kari berkejat penriu ngimpat don dan ngimpat don kita ki an ki ban yada kerpang nam ta jongi dan ni penyada ban penek pensak ya ke jinglong kerpang jongi kum kejat penriu nas ngau ban ong ni ba kata jing lai lut jongi kadai tangka kerteng henry kampat don hang no ru em ya kata ka nong rim ke jing lai lut ke basisha la tangi phai ya ke jing dawa ILP ni dawa ILP wan ra da ka CAA ni dawa ya
Ketin kasih bandrung ka kredit bapra jong ka rifti sensyar pat jong ka ri India. Kata duk ini kisni tang sa tang cing dawa. Bat ka wei pat kamat ka bakam kong san su ka long ba ni don kam ya ka artikel 371 G bat A pakin penteri kam hang ne po ka jela ka jongi. Bat beling ong ka don kam ya ka ni ka artikel 371 G bat A hang ne po ka jela hang ne po ka ri kasi hang ne po ka bri nyok trap ka jongi. Kalong nomor ba ngiyo i bat ni saki. Haba ki district council. Haba ka jela ka jongi kasna gi nuki an. Kasakut tang ka jingsna bat ka jing particular solution nri hadin pat kay tengku bat ki an jong kari India. Ki bamla ban penteri kam satya. Example sina ya kata ka kasilenish bill. Ya kata ka bill ka ban yada. Ya ka jing ya syong kakle. Kum ka jat benriu bat ki wei pat ki jat benriu. Yada ya kata ka jinglong kerpang jong kum ka jat benriu. Nri yu i ba tang la poi po governor. Dan ni tang la poi po assembly. Kita ki bil ki sakut no. Ti kani kalong ka jing du jing kermen. Kani kalong ka bakum ka riba ki jat benriu. Ngim pat yo yerta ka jing lat lut ka bapura ka jing lat lut ka basisha namar ba ladang isna anyru sya pen pai ladang ilek ginu ru isya mana te hai kata ka jing lat lut ka jong ikum ka jat benriu tingila ban oh ne ka jing lat lut jong ikum ka jat benriu kadai lada ka sarkar India kala ay ka ILP ka sarkar India kala penteri kam ya ka 371 G bat A hang lipok ka jat benriu ka sarkar India kala penrung ya ka ketin kasi ka kredit bapra jong ka riti sensyar pat ba jong ka ri India bat ka sarkar India kala weng no ya ka jing temu banti pat ban klong jubor ya u uranium umar pok kendau ubadon hang ne pok ka bri nyok trep ka jungi panada ka sarkar India kala weng bat kala ay ya ki mat cing dawa ki jungi ngi pediang ya kata ka jing lat lut ka basisha hang ne pok ka jat bri namar ba kum ki pradok ki prasnam ngi don kam ban tip teh ya ka history ya kejingat nanti jongi kum kejat beliau mudur mentah lada kamdon kejing sasyat kela kejing yo jela ke jongi kadai bandap nyau pesan senam dai bandap sampu senam Henry lengba kejing sasyat kela nadu usnam kat kendai spa sanpo haka arpun ru tarik jo bernai January kelap wanra yang sok kaliang ba penmong ya ki sim ki hima kasih ya kita kipor bat kasuk thit kata ka jingmong wat hangi kilong menta hangi kum ki prado ki prasnam wat langi long kita ki nong India ru nri ngilong nong India tang ka kerteng nri ka musim ke jongi it jongi yala ka jong ka snam ka dok kasih bat ngidon kamru ban yada ya ka jinglong kerpang jongi kum ka jat benriu ya ka jinglong rit pat ka jongi bat ladangi pai lai ya kata ka jing yang nujor ya ka jing sensyar ladut jong ka ri India bat ka jing sensyar merau jong ka sokar pareng ya kita ki menor ki pemensua ngiu i ka jing ya per hakaba habaki ka klam satri sa mainland India ka sokar pareng ki British ki kemu ban wanra bat peniat lengba ya kita ki dekar napo kal kata ter lengba ke himanong stoin handai ki hap ban buram bat panjing bit lengba usim nong stoin handai namar ba usim nong stoin upersya ya kata namar king bayu wan lap ta ka klam kamut ki pareng ki cancel ki mla ban peniat jubor namar buram ya kata ke jinglong kerpang jong ki sim ki hima kasih bat ngiyo i ba hangne ka don kata ka ILP rei habang iyo ipat bangi pai pada ki history ki jipule jong ina ki kot ya ka jing ki thma jong ka Pakistan Bangladesh habaka sarkar India ka ban yarap ya ka Bangladesh bat kala sim ya ki breu nang tai na Bangladesh da ki hajar ngut pan wanra hang ni hapo ka breu nyau trap ki klempan jing bet na ki sim kasih ki klempan jing bet na ki hima kasih tingkat ni kalau kawai kejing ya per hap dan kejing sensyar don bor jong sarkar pareng pat kejing sensyar ladut jong sarkar India yang ni dia bisa mapikir ki paradok ki prasnam ke ai ki bapidon ban ong bat kom ki paradok ki prasnam ngidon kamban tip ila ka jong ke history wat nom plat ila ka jong ke history bat kom ka riba ke jat benriu hi ladang ngimpat yo ya ka ALP ngimpat yo ya ka
tiên khasi hay cả khrit ba prang la ngim pat yo ya ka C71A ba G la ngim pat yo E ba ka sarkar India kan weng no ya kata ka jing kemu banti ban klong yo uranium nang ni nepok ka bring yo trap ka jongi ka pamut ba kata ka jing nat lut ka jongi ka dang tang hak ka kerteng ni ka jing nat lut kampat suthit ki tok nut ki klong snam ki jongi te leng ba ka di ka video blai sibun data pisau don kam ban share ka ni ka kom ki produk personal ngiron kam ban tip ila ka jong ka history hapo ka jat ku blai sibun ngin se keduk pa